15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Ka video ka bala ring ya ka jingsha bom utro famous khong mau lo ha ka mit jaga nyau tare uyayong arhaja arpun riu hayeng dorbar snong penter ka balong ka sakhi na ka benta uba net no bi wet khong sdo ukpa jong utro famous ban mudai I jahar persha yaw rangba snong uba full moon khong sdo kumjo ya ki dekhot ka village defense party VDP ki bala sha ka do kti ba dei maki ki bala bom hado bo utro famous undayam ka dei ka bada dap pha dili dagi dekhot VDP Usamla ubaring ya ketika video urai thu bau poi ha ketika jakabat ki para lok jung una ka jingwan sangkai kumba ka por khat wei bji ai la ong ba ki yo snow ka jing or jing lenyar ka bashir khai madhaba ki pet ki yo I lingba ka jing khang yet ya ka jing bom bat kum ta tu samla ula se ya ka mobile bat ring video kumba shiminate ai haka jing ekran bat usulong mel haka khat santare ku jemmang arjar arpun rio shisngi hadian ka jing pau perthai ka FIR bat ka video uniu samla ubam kwa pen idor ula ong ba ka jing tiang haka ketika met ka bashir khai bhaw watang ha ba pet kai ru la ong ba kham hadian ki khot ka VDP ki yo jing te bo ring video bat la don ba kni ya ka phone pan password bat delete ya ketika video ka bo new samla ula restore biang na ka recycle bin sa to kami ket bang ne nanti bot tau perlok changa hajan teng darbar teng sngo ba jing sawa kia hala tip ngaso hin darbar ta so per kan teng ya let pet yo iman ba ya bom ya shot ya new khuni panga ong wo te la yo ikam tang ya pet kai de la pet kai ang ta tali we nut chut taman pet ro nama lighting de jing bom jing shot ki te ngapat kumnor ngapai ring video dan dalam ring video ngong aman ring kamajan te tawi perlok uang ino walit nama lighting mas munta hadu ba tawi we tamanya ru khanyu lawin palat teng ya lit nama lighting ta dan batik ba ring video anda hoj dan kipatim anda gilatip ki yawat janga te kiwdipi ki yawat tu tali we mas tip ni uang ya fahan ko dong banyak keren uang me yo me ni video ngong ho nya yo te sim be ko mobile te ngapat ngalai langok kan bagi lem ni oh ngong ki yawat ik video te wan sau tawai pat ukren da pasai da bujai te uang miyo to video ang hawat te pakli password usek u delete te anda delete ngaru uang wat share kan ka video ke tu video te banga ke mobile ngale u email bat to bakha junga dan delete ka ai ru dasha tu bakha tu bakha ru yo dia mentopan uto ang yang hindi ban pen pai bang video tu tang ang ngal ayo nga recycle bang ta nga pen pai bang selade ta audio pi kuno ka koi ba pi so ba video kata te ngam tim ngam da share bahara apa ngapet nya is ai pi menyo I kum to kantam tu pli kena samla kum to oh namanya dari prolog tu bedu Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya